My Richard Ayurveda morning parlok pero te hakane kapor kum ki member cho ka My Richard ane ki nugi nugi parlok ki ba join lene register ya dia bakane ka My Richard ka jing thumu ka long bangin la banyo e ka jing mentoy dia dangi kwa banyo ka jing mentoy la ne ka ta ka income leng ba kane ka My Richard Ayurveda ngila banyo leng ba kane ka performance income royalty income travel income car fund house fund bat ke brand ambassador de parlok kane ka por ban batai lot ikini parok kan ship ka por tengah kuan batai phi tang kane ka performance bonus income de ada phi kwa ban kamai si Lakh Shaneng ya kane ka performance bonus income phila ban le ha kane ka dor tong ini pet menta Kumno ngila ban kamai si Lakh Shaneng man lau ubnai ya kane ka performance income kane ka performance bonus income ka bangila ban yo lengba kane ka My Richard Ayurveda de tong ini pet kane ka por page hangane ka por andai pla join la de bat register de ka My Richard pila ban share ki parlok jong phi la ne pila ban sina kum ne riu tuli ki lek jong phi bat hikai ki parlok jong phi tu riu ngut bakin ya share lang pum ta ter bat anda kane ka tim jong phi kla nang he lek 1 lek 2 lek 3 lek 4 lek 5 lek 6 jong phi de kat bakadang he ne ka tim de ka volume jong phi sin sibnai kan he bat lada kala he kane ka tim volume jong pila ne ka group business volume bagi ong dana ka we ka lek kami Lakh malla ubnai de totip ba ka income jong pila ne ka performance bonus income jong pi kan long be si Lakh Shaneng malla ubnai bat pet hang ne Kumno pinyo ya ka performance bonus pet lada ka lek 1 lek 2 jong pi kami Lakh group BB bat na kane ka matching point jong ka lek 1 bat lek 2 pinyo 10% the 10% Lakh matching kan ni long arpel hajar tingka bat na ka lek number 3 jong pi pinyo 12% bat ada ka tim volume jong pi ane group business volume jong pi kalong Lakh group BB de lada kat persen kan long arpel sau hajar tingka pinyo na kane ka lek single leg income tang ya kalek 1 balek 2 kin le matching but ya kalek 3 jong phi pinyo single leg income ba kalek 4 jong phi pinyo 14% but na kanero single leg income pinyo 14% na da ka dai Lakh group BB na kane pinyo pe pra hajar tingka but na kalek number 5 jong phi pinyo khatsan persen la ka group BB jong phi kalong Lakh de ka performance bonus jong phi kalong life pe hajar tingka bat na kalek ke banriu jong phi kum ju na kalek ke basan banriu ter pinyo khasan persen na ka we kalek de na kane kalek banriu ru ada ka group BB jong phi kami Lakh group BB de ka in performance bonus jong phi na kane kalek kalong life pe hajar tingka pet hang ne pinyo I lada ka de khasan persen lada ka group BB jong phi kalong Lakh Shaneng dia lada khasan persen kan long baik live pe hajar tingka dia dangi kain lang ya kan ni nak kalek number 1 but number 2 pinyo arpo hajar nak kalek number 3 pinyo arbsa nak kalek number 4 pinyo arpo pra nak kalek number 5 live pe nak kalek number 0 live pe the total ya kan ni baro ka total jong kan ka performance income jong fi kan long si Lakh live pe ar kani ka performance bonus income jong phi kampat kan thup re bat ka royalty jong phi lane ka travel fund ka car fund house fund jong phi bat kiwi ki jing yo dia dangi plus lang bat kita ki kiwi ki jing yo kalong si punai ke income jong phi kan long Lakh Shaneng dia la da phi kwa ban kamai la de kum ni Lakh Shaneng lane si Lakh Shaneng phila ban le ha kan ka kom bat lada phi long kum ne kum banga pen I phi mental da ka group jong phi kan mi kum ne Lakh ada pian retli kilek minimum income jong phi kan long baik Lakh ka Shaneng man lau benai de parlok akade ka por maso ban kan tu ye phi lada phi kwa ban kamai kum ne seu ma but bat le kum ne de 100% pin yo baik Lakh Shaneng man lau benai Khublei Shibun.